Menta ka janmit ka way ka bat Yamaha FZ ka badon ni registration number AS not iway AY sawar khandai lai kalalit bantanra ya ka way ka skuti ka balanya da ujeri shadap ka badon ya registration number ML10B nriulai saw khandai hanong po hapersha ka office trekam u deputy commissioner ka Ribhoi district Hajan ka petrol pom hakane ka jingja ka bat kala kemding bat ingkhong marmar ki kali penlipding jong ka nongpo kilawan banpoi hakane ka jaka bantem ya ka jingklang jong ka ding bat hakane ka jingja omsyam ladon kanu ka jingja basngusi ya ki mensim breu habalum jingtip na kipaj ba ki balayo ban sakhi ya kate ka jingja kilaong ba unongnya jong ka baj ula phet jendat marsin le tengku ya kate ka skuti kipaj ba ki basakhi ya kane ka jingja kilai thuru bakade ka baj ka wan na kithan bernihat bat khmu banlej hakithan umsning bat yaj lingba ka service lane bat da ka jingbakla bala kampen stat unongnya baj ulalej bentenra ya kate ka skuti